katu kat ni ki Heprit ka arda Livia English Skul ka badan ha dong de meu ka snong pranai kila kam ba kumba ha kapor khat ar baje min sngi jong ka khat re tore unai lor araja arpusan ladon arngot ki kenthei ka wei ka ba Phong Sari bat ka wei pat ka ba Phong jeans ki ba Tyrwa met yaki kini ki kenthei kila kran da ka English yaki te ki Heprit bat pha yaki ban mi sabar ka compound school da ka ba Tyrwa met yaki laong ba kite ki Heprit ru ki salak bat kim tre ban jan se kite ki brio bat kumta kila phet no bak Mario yo jing tip sepang kene nakal yang kinong hikai kirang ba lem kinong song snong gila thwet wood ya kita gi brio Henry sam lalap den su yaki kani ka jingwan le bha khla sngi kita gi kenthai kala pen suba jor bakila bandai ki bathmu ra bor khana school khamtam hapdeng gi khubor baki bun ki jingja persang ra bor khana ha kaleng ki jaka ka East Khasi Hills district Kamtam ka jingja sa penyap I Heprit in sa phira lingdo maunai South Nam Karta ibala ja nala yeng ha ka step jong ka khat saw trek nailur araja arpusan bat lapat ya ka met yap jong I ha ka sngi ka babon ha ka rukom ka basngos ei han nong lom brei nong ra kala penrong ya ka jing sngus ir ha ka jingmut jing perkhat ki nong song snong ha ka jing akran bat ka kong khar ko ngor ka no hikai kala ong bakadi ka por bam jing bam men sngi bat habala wan ki khna ki le thu bat don bat Tyrwa met bat kumta ki la lech pet bat sam la lapi esu iwe idkhar we khasi we idkhar I Phong Sari bat we ka we khasi bat Phong jeans phi la ban ka ma Phong jan ki di rong yu rong ka khar Phong chan Sari rong blue ka khar Phong jeans rong bayang khasi ka kre kia kare mi English ni kran khasi ro ka takat khar kam kran ni ai ratan ka khasi kran mi da khasi ko mom no ka shim ni met am de shim shabi awan pample ka kian ni sa angot ken ki yu ina I ki wan ong ken yang ina rino ka beri bahela wan taken ong ji sa phina yang ina ong na yang ina ong na take the sweet and open the gate ti phile ang no khat kapor ye ni se bahaya kan la khang na he ka dua ye la tiang menin ngalaya taken ngapa menin mam tre taken ngalaya thuken ye chone se chonde ilahun tamba makin la len you can sa ka ken ka class ki Tyrwa yu ipi Tyrwa met ki bon tham men Ala chatai te manang ay kining discovery angot te ang nga titik the speed and open the gate dan ngakin la shim kin at siang la penri stitch kadang ngakin la ang bet nang penri sweet tikin ngakin ang tang keren ang la churen ang halang hala churen kalong kumni kin ba ka to jingja ba minin te ka to ka jingja ka ja ha ka po during lunch time te ni ki students kin jupalate kum to ka po during lunch time kin le kai sabar ne kum no te jaring khat no ba menin pat ni ki la de bamja ki khna ni la din ke bel te ki la room kin chapo classroom te onda ki la room chapo classroom tamba ki dan pakin ki ni ki khna ki besong se te chapo class nursery ken te number ka class nursery ka dan ste shiliang te hadin to pat te ki dan ki ni khna class 5 ken ki bapet yaki te dala de nang ta tingi pangila dala de bring ke bel tingila one notion office ngila bamja te hadin nang ta pat te kita ki khna pat ha ka po baki dang dan chate ken ki ye ta se ki angut ki brio angut ki Thei ka we ka Phong Sari ba ka we ka Phong jeans te dala de nang ta pat ki ong come take the sweets and open the gate amangi ka gate ngim jupli ni kham bet ken ya ka gate na du min step ba dang school ngim jupli te ka gate ni pli tang da wai school kom to ti hadin nang ta pat kita ki khna pat ki khentre ken yo ta met ti khla tre ta men tinggal tepat kumu onda ngila de bangjan ni ngala lidrung shapo classroom hapo class 1 ti wekin students ken hapo class 1 yang ken miss don kentai ti ba I mean ba khot ini ba I mean mit ini tambangi pat ni khantre da din tang apa la lingo ma ni ko ma lingo ti ki don ken itu class 2 ki ong yes miss I was there ki ong gumta te dala hadi nang tapat teng ong ba no phedan stay ki ong idon bakini kena class 5 te hadin nang tapat tinggal on apa chini shapo office kin badan imam ngalai thu na pad imam tidak la de bitu pad imam te kila dan kin kina class 5 ki yes miss maki ki imo badan stay ma kabri ko bahe ki ong ka we ka Phong Sari ka we ka Phong jeans
te hang ta ken te mar kom ta pateng ni pak la khot di bar khot teachers te lai khot pa di bar khot teachers te la yami ken chapare kum to ni la yami ni la ban pet ken moyo dang dam ne kum nu ta bangi mi ye sho te mar kom ta hi pat ka de jaring khan la de shi biji ka ta por bala wa school kin kha class ki jwan ken ni kin du na pat ya rang ba dong han te ha po git school number b one house school tinggi layak keren kin be dang ba dong mar kum tai pat te ilong ken to mis ngan it swat ngan it pet ma ti yo shu I mu tamba iru iklan lapet ken yang kata kali ken ni komuna school ni ladan kata jing trelang bat ki kini pa ma ba ki kini pa hikin wan shao il ki khon ba mentar ni palat shu ki khon ba ki students pakin let hi bikum to shayang kuman kapon mo mentar ni lap hawan shao be ki ni hawan shao in a classroom hi long min pek ti manu bawan shao yo shwan shao ki bri ki bom thu ye ma long kintu kini par kin dan kin kata jing ki lang kin ma kin ni trelang bat kum ka school hi Teka ikarai ki shong rai pi ba ka do war shong step. Minum step ki lawan ki rangpa shnong ki rangpa dongken ki lawan ba ka kin sadon ka dorbar itu kin mo bakin ai jimpin shai bakin ya trelang kin kum ka shnong bat ki mi ki pa ma ye ki khlung khana kin long ki ba husia kin lang jong ki khun Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dor jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya